Ubana mi nami bat usap sengi. Kum joro akan im jongi ke bring ni de perkat atatin. Bot snem thymmai bengi pedel ya kat kum ke jingkala jong ka apor bat ka ayam. Ngimla ban ong da kumui pat ya kata. Ande tongin kemilti kum bangi la yangi bat kumile pedang baka jingkala jong snem kan long ka jingkala. Ngi kemilti ru baka ne ka jingkala kan long ka jingkalku nang batajungi iwei pa iwei. Naduk ki badang wan haduk ki balalej kan long kajing mentoy bar kan long kajing kerku nak bataga pateng bar kalawe ke bandawan kantam nak batajungi ke jaj beriu newton newskum ka long ke jaj beriu ke badang rit pai bar kalong ka jaj beriu habangi per khatir teng ka badu jing kelmen ai ba nosnem arajar foi un long ubakrau ke jemut jing perkat bar keno yalam jungi ken long ke start ke basem phang bar ken long kita ki beriu ki bar perkat nak bata kalawe khanang ba ka jai beriu jungi kan long ba pau hakrum jo ka bedeng haslak jo ka mermu ka e kum ba ta kala labu kar pangi bat kata ka jemut ha bang ong kumta ka jemut kan long bangi deban kan mau ba ka ba hok bat ka batam kalong ngin keren kat kum bangi don jemut klem da tok klem da skor bat ka jemut kalong bangin i yala de habang i yal de bat ngiburon kuy klem pep kan ti kan long ka bebej bat ka berhenti nem thymmai masuk bat bakamen ai bakan long ka set cukor nak matajungi lasya lacisngi